nong mi khmat shaka Meghalaya Legislative Assembly naka 9 nong po constituency ba Mayral bonds im ula kentu juri ki pajba nong song snong jongka constituency jongka dongri boy bat jongka jelahi borok away ba kingdom shapting lan ban sngap bigi khubor hamsaya ki ba mi aki social media ba pher hakum kane kapor jongka jingele persha yau khnyang jingpang covid khat khandai da ka baw loong ba ngide ban kongu bat bu denti iki kendon ki ba ka sorkar ka labu lengba ka tanat ka badai pe ya ka kwai ka khia Haka district bat Haka jela hi borok away khnang ban la ban yada na ka jingbet bat ka jing sapriang jong khnyang jingpang covid khat khandai Shushu na kaliang niu nong mi khmat ula banjoru ya ka sorkar habai dei ba ka jing Pynbiang yiki paiba hakum kane kapor da ka baw loong ba ka sorkar ka lafil ha kane ka kanti ka ba ar jong ka jingwan biang u khnyang jingpang covid khat khandai ha ka jela ha ka jing shisha ka sorkar ka la de ban long ka blapan khre lupa na ka banta kane ka jingwan ling shop ka ba ar jong khnyang jingpang covid khat khandai ha ka rukom ka ba biang na ka liang ka sorkar lengba ka tanat ka kwai ka khia ka jupin sluri ki paiba ka jela banwan ban ayu tika covid khat khandai ban yada no niu khnyang jingpang Henry kat ba mentau niu tika don shu ha ka baw la lut ula kentu juri ka sorkar ba kadai ban Pynbiang no kham kloi ki tika covid khat khandai ha ka jela hi borok away khnang ba ki paiba ki niu e ka jingyada nau te u khnyang jingpang covid khat khandai kumba yila ban sungthu ya ka jing long jingman jong gane ka perthei ka mariam mentak ka jing jinjar ka ba kum ki paiba ang song snong jong ka jela jong gari borok wing ye kendu da gane ki jing wan lan shop ha gane ka second wave jong gane ka khlam jong covid khat khandai kwa ban persungu ye ki paiba barok bangim de ban tieng ngim de ban sme ngim de ban shu panik klumar ngim de ban sengap han ya kini ki khubor hamsaya kamtam long ba jong ki social media mentah ki mobile ada pin page kindon shibun ki khubor ki bom shisha ki ba shu penthame kai ki ba shu yalam bakala ya ka komprkhat jing paiba gi jong Shapang ni kunyang jingpang, shapang gi dawai, shapang ki protokol bat kum ta ter. Te kapakong san kuminok chong chnong ka de bang de ban dong jai, ngim de ban don kono ka jing sos ir halade, ngi de ban bu ka jing dawai ho ble bu nia da yang ni bat kapakong san ka long. Bangin bu tam ti gitu ka jing batai, ki bak sorkar bat ka health department ki la ju batai. Kumbala ban suthu hapo ka temri bu hoi ka jungi bat kiwe di jaka jong jalaru ki deputy commissioner ba per ki don ki brabu ki lockdown ki jing perking na ka banta ka yat ka yeng ka kamai ka ji kan kta sibun sisha khamtam ya ki longying ki beduk na so ban kentu ya ki snong ki ba don kham hanong kendong ki ba don lagi jong ki lengkha ki risai ka rep ka ki dong ini perlu por sipor ban yabe ki kam hagarep karyang katung katep berkamta tete kidon ki shnong ki jongi ki baha jansor ki khapsor ki ba im daga ba belas ngi kade sisa ka por ka ba sitom sisa ipi tendengin le kubno kane kade ka thma ka banginia hab bania khun pin subha bani sha pin ai ka jinga trelang kindon be ki jing jinjar ka belas ngi kambiang kinong ai kam kimdon ka kamai gaji kambiang tendengin le kat bala ba pin Yesha ik bukum kini makani ketika katma ka bangia khun hakane ka ri kane ka jela ka jungi ka parok ngimat di jing tamar katang subon kentu ya ki nong song snong ki jungi bikin pej perman ki snong ki budan haki bordar ru pin subhaban pej perman bah ka jingi rum ki jingi mi kam de banya khle than sakawi ka banta ma kwa ban kran hang ne ka long na ka banta jo ka sorkar ilayo shibun ka por ji shahadin jongga nek snam arja arpho ha u basdang jong nek snam arja arpho wi insya kala de kapor ka biang na kalian jongga sorkar laga de sorkar pedeng maka sorkar kemi ban penkre ban position ye lede namar baki expert ba pero kala de bitu lupa ba kani ka sinwan ka ba second wave kanwan be barkan kerwit genre ki babun ki sorkar ki klem sngap ka sorkar pedeng ka klem sngap mdan jing penkre em kumbala ban sutu ban kani jing persang ban ai kani vaccination
ka injection ka tika kalak hamslem ha ka ri ka jungi lali junujor bat ki wei di kiri bat ha ka jela ka jungi ru i ba ladangin phai ha ki district beper kum honong po ro district ha ko ta jungi hamni ki facility Pynbiang ngimdon ki ventilator ki tentang kendiat teli ngimdon ki hoski jingthia ban penthia ki belum critical ngimdon ki oxygen supply ki babiang lada kinja kumbaja cari hortel akut bad hagaju ko por ni kenturu ya ka sorkar jela bahkan simkhia ban penpoino kloi kat bala ya ketu dawai tika vaccination namar kumbala pesutu menta gajing penbana nagaliang jongga sorkar pedeng kalong nadu sitrik umi kan sedang ban ai ketika ya ki bakat prasnem shaneng ki babun ki kun samla ki la long ready le de ki bala register ki don online tendri menta ga vaksin kam don namar ka tangi kentu hangni ka don ka fail ka central government ru ka fail ki manufacturing company ki fail ka state government ru ka fail ban Pynbiang ya ki ni ki tika ga vaccination menta ki ong bade ban naga sorkar ki penslur barabor mnong tawan sakmat ban ai ya ketika ndai sei ka dawai apa kamdon ketika ai pilih ai ki don ki PHC ki ba ki pajba ki lalek ndai ki haban wan phai thli no namar ba mdon vaksin de nak kadang ken tujur ya ka sorkar jela ka jongi begede ban simkhia mardor ban Pynbiang wood kloikat bala ya ka vaccination ya ketika haman laki jaka ki bede ban penpoi ki dedicated center nam taban ai gani vaccination khnang ba kan long jingeda na ka benta jong ki report ba jong ka jela ka jong